Kasing Nyotrap Youth Council HYC Nongstoin Circle, ringkat kajing senran kinong yalam ke HYC West Khasi Hills District bat kilong kami haga khatlai tarik ujemang, kila khenra hayaw Nongstoin ye ki briu ki badi ba ki badi drok hakani kejaka. Hakani kajing khenra kila lap mar khmat saungut ki basuba di bat di drok hakani kayaw. Kidukot ke HYC kila lap ya kat tukat ni ki droks bat ki kiat nagini ki briu. Hakamat ki pulit bat kilong kami ki dukat kaseng kila thang no ikini ki drug bat la IT no ikini ki saungut ha ki pulit jong Nongstoin Police Station ban le ikijing thokit padon kam. Usamla Oliver Twis Marngar Vice President ke HYC Nongstoin Circle ulong bakaseng kanyai peteng ban khanraman kapor ban rat dingkhong yo drugs nagathan West Khasi Hills District. Kinoyalam ke HYC kila ai jingmut bat kentu ya ki bor ka an ban shimkhia bat le ting e ki briu ki bakai bat ki bakerni ya ki ni ki jingdi ki batrim tam ya ka jai ban riu. Haga juk kapor kila kentu ru usim ki hima Nongstoin ban pen prano e ki basa bam pen non kam hapo yo Nongstoin namar ki kelalong ki ketem bat ki jakari tengen jong ki nong de bat nong di drok. Ni ko amata ni nakaliang kong ka seng HYC Nongstoin Circle ringkat bat ki noelam jong ka HYC West Khasi District ringkat lang bat ki rupai ba ki seng lokmi jong kane kadong bat katang ka jongi ni wan ne ha yo Nongstoin dakaba ngila dep ban rana du menen kasni sajan ya drugs uba la jelai hakane ka yo Nongstoin ka jongi ne kunju hakane kasni ko mentaru ngila yasnok tilang da kajing yasan ranlang kajing trelang ki rupai ba ki salong kami ha ki babuan giliang ngila la ban khenra ha kani kasni ke bamata ngila la bru ya ki nong di drop ki nong khai drop komta te hadin ba nakaliang jongi kum kaseng ngila lap bat ngila yo kem ya kini ki bru ki ba di drop ngila bat eki bat ngila IT yaki seki pulit bat ya kini kitiar ki ba maki ki pindon kam kum ki drugs bat ki nila thang mat bat ki police te kajing kerpat nak liang jongi kum kaseng khamtam ya ki rupai ba ikinong shong dukan hakane ka dong bat kathan hane ka yo ka Nongstoin ka jongi marmanta kala jirsi shba palat kala jelai shba palat ni drugs hakane ka dong bat kathan ka jongi tingi kerpat ya baro ki rupai ba ki badon hakane ka dong bat kathan bakin ya trelang bat ni ban rat dingkhong ya ne drugs ka jing kerpat ro na kaseng Nongstoin ba hakane kayo ka Nongstoin ki don bun ki ying ki ba siong ki balong ki jing ja ki bom don ki bom la pendon kam haki kom ki ba isong sngai te kalong ka ba ngau sir bat ka kenca hadu kata-kata kane kayo Nongstoin ka jungi tingi kerpat usim ba lada umla pendon kam ne ki jing ki balong jing ja te un penprano si sendon lane lada penpra un aya ki Nongstoin dukan bakin pendap ya kene kayo da kaba ki di ya ki jingdi ki jongki ban dap ya kene kayo Nongstoin khna wa kene ki nong di drugs bat kene ki ba pendon tam ne ki mar ki ba kta ya kan lang salang du jaj na si sendon ni kerpat lu na kaliang sarkar bagi dei ban da perking pha ban yo obat ya ki supply ki ba mi na ki we pat ki jila lane na ka sorba na shilong ka ba maki ki wan ra ha kene ka dong ka than ke juni lada ka sarkar kam sim khie ya kum kine ki jingdi ki ba pen buat ki ba wan ra ki ba kta ya ke mlang salang ne ka dong ka than ke juni kum ka seng hi ngendang ya budin bat nyai khenra na kapor sa kapor patadang nilap ngin da ka sarkar kam sim khie bat kamla ban te la kam niru ngem bat se ban ai da ka ba ting e ya kine ki jaj bro